kirai ki badon kam na kamenta kajing mentoi jong kajela barokawai ka proposal ka bawan na po ka sports but youth affairs department ka bala kerpat ia ka kabinet menta kasngi ba kin ai ia kani ka jaka ka bala identify da ka sports nreu pusau ekar live nreu pusau point live pusau ekar na kabenta ka jingpen kre ya kani ka national game hapo ka jela ka jongi kumba piatip barok ba ka jingpen kre kadang ya cha chisai tiadin ka jing ya kren ka jing tirjumut ka basani ba na kaliang jong ka kabinet ka la approve ya kani ka proposal ba shen nreu pusau point live pusau ekar ka jaka hangte hapo Sauli New Shillong Township and sa IT no siapo ka Sports and Youth Affairs Department bakin le ia kabadon kam kabaar karai kabangisim kabaar na kabedei bat kajing kentiu ia kabai kali ki public transport kabanengkong ka proposal kolong ya kanika state carriage lani contract carriage batru yaki bosses kador kaba mensua haduk menta kasngi kalong si tingka sanaya si kilometer te ka proposal ka bagi ai menta napo ka transport department kalong ka proposal ban enhance kalong si tingka praponaya si kilometer kabaar ya kini kali ke barit ka kapasti jongki ka balong nyau sit lane haduk kadar sit kaba kentup ya kisumo kitu ki max bat kiwe kador kaba haduk menta kalong artengka sanaya si kilometer tenrei ka proposal menta ban kentiu kalong lai tengka nreu ponaya si kilometer nakakadaw ka kabinet kala approve ya kani ka proposal kabawan naka transport department te hakabidei bat ka local taxi nangta bat ki auto rickshaw nakwa banyu ya pi bangidang sudep ban revise ya kani ka dor jong ki bai taxi le ki bai auto rickshaw menta dang hau benai benengkong jong news nem bat kador kalong arpo nreu tengka si kilometer arpo tengka si kilometer bat ru hadin ba pikros ya ke si kilometer khat lai tengka si kilometer extra ban charge ka basic lani kador tenrai kalong si kilometer arpo tengka ande pla cross pipoi ar nelai ki charge khat lai tengka si kilometer nang ta kumju ru ya ka auto rickshaw kador kalong khat sau tengka si kilometer bat menta kador kaju khat sau tengka bat man ka extra kilometer kajikat kidai ban charge nriu tengka hadin juga si kilometer ekstra kalong si henriu tengka te nakata kadaw ang layat hirba ni semba kador jong ka local taxi si kilometer bat kador jong ka auto rickshaw khat sau tengka si kilometer hadin bang layat pej benia ni semba kadang biang bat kitu kinong kamay kim pat du nong namar kani kador kalong per kilometer kumba la prescribe na ka Ministry of Road Transport ka transport department kan issue ya order ka badon kam yakini ki nongnya taksi baki dei ban penun kam yau mitar lam kap ta phinup tip kan don kan no kilometer phia chimita kilometer ne phia tam ya kata ne phia a ne phia lai namar ba komo phi kani ka dei ka standard national norm ka ba baro ai ngimla ban ong haka kerteng ya kasiat taksi
Dia kata ka share taksi kayat be kalong hakijing inshallah pikiran kat kum galenti ka an kalong illegal. Dan rengi hang ni ka praktis jong ideki su jumut para nong song kali bot sen ye share. La dei san phau tengka le sengi don san gut nge share mal mas phau tengka. Piso debat gitu ki driver ki hun lang he kata. Dan rei hak bakum ka ne ka case. Ke jingjia jong ne ka COVID-19 ngatrai kala plih lut ye ka jabing ye ka jumut jong perkhat jong uwei puwei. Ba mentak la dei ka por. Ba kumong pila da syak ban song tang arngut. Let's say pihak kilometer, lai kilometer. Kamut kador, kamut ngihap ban but tik kat kum kene ka prescribe rate ka bala ai naka transport department. Di kita kata kade ka benta ka baar ka bangakwa ban pentip mat jong pi. Nang ta ka balai pat ka don ka we ka office memorandum ka draft ka ba lawan ra na kaliang jong ka finance department. Bat kata kalong bangin adopt ya ka we ka policy kata kalong adoption of Swiss challenge method of procurement in the state of Meghalaya. Kani ka bangi sukwa ban subatai kendiat kalong. Kani ka polisi ki babon ba ki we ki state ki pentrekam. Namar ba don ki judge kam. Ki balese ki don ki briu ki lan ki company ki private company lan manu ki ba specialize ya ka ka judge kam. Ka balese ko mo pi ka ba kim yo lat ya ka ban penpau kim yo lat le se ban pha te lang ba jong kan ko polisi kalong bakum kita ki balong innovative but ki balong unique ki balese kalong ka jingmentoy ya ke jela bro ko we ngi pendon kam ya kan ko polisi bakila ban submit ya ke DPR claim da don kam ban ong bagin siu AA ru em yaki kin submit siya ka sarkar lang ba ki department ki ba per laki jong department nang ta hapo ka jinglong chairman jong chief secretary kini screen anda ki i baklong feasible ke babiang ka department concern pada kan sale e kabdon kam hakaban khot tender hakane ka polisi ya ki bakum kini ke ba prepare ke DPR ni ai ke preference ba kila ru ban trei maki ban long le si kum ki implementing agency lane kum ki kontraktor ban trei yakakam tangba yakata kan ya kat kum ka kendon jong ka sorkar ya ka ba jupenmi na kapor ha ki standard ki baper ha ka wedei bat karukom khot tender kata kadei kementa ka balai bat ka bakhadu ka ba ngi nakaliang jong ka transport department ki wanra biang ya ka draft motor accident tribunal procedure ha ka ba menta ka sengi la approve ya kani bat kane ka procedure kalong katkum ka advice bat katkum ka direction na ka Supreme Court bat ru na ka High Court jong ka Delhi ka ba kilapha syaki jela porok jong kari India jungi kini kideki South Lee ki agenda ki banakaliang joka kabinet kalashim ya karai